Kani gade Pati CCTV. Kajing sa kandang no kinong khayi ki basong ti dukan ha ki road surak bat ha ki jakaya ki jat jong kinong lait nang wan ha kaleng kanong ba shilong mat khamtam ha ki tu ki jaka batnam ka khayi pateng na ka hukom jong kayeng shari ki babon ki banta jong kanong ba shilong ki lakhoi balayu i ki jing kloj ha kalet kawan ki pai ba kani ki jing khandra kala bateng ru war hadu yodo shilong ka balaw ra pat kajing persa jong ki tu ki no song yo ki baju song ha ka than mat phan ter shadu stanjib halor kani ki jing sa khandra kini ki no song yo ha kani ka than Hadnin kasi ka at kundai tarik unai wing kilalit ot lai nam yukane wat chiki bor punya jong ka district council kini kinong song yo ki bahapok ksatri jong ka nong yo association yo do kilai kendo yo wei na ki executive member jong ka HADC ba Neil Antonio War ki balapan paw ki jing e jong ki wat la ki ju seo khoi lot ya baro ki jing seo ki be dai ba ki jing seo sha ka himamaliam kum ka bai mosor ka bai pun khoi yo mat ki wei de ki jing seo ka jing e kren ka long ka ba jai namang isuk thu kani kamdi ka jingle jungnu ndai kani order be jong high court ban nakaliang ka himaru ka la shimkhia hiru ba nu work out kumno ban solve kani ka problem but nakaliang jong ka kini ki nongyo association basically kilong concern kini ki saupongut ki hawkers ki bla shaweng no namar ble nang ni namar pran bat ka to ka lat ka ban ne chepo yomulong ya kitu ki hawker sang tu pat khem shakta ti ki question ya kata ka jing sha la shiliang habi de baka eviction drive jong municipal te na kaliang ki jongi ni sung thu ba ya kati ka issue ang the ka long complicated hindi namar ba ya kini ki traders ki basong ki hawkers ki basong na po mot franchise tanjib hi bon ki basong ha po ka serok piluli te na kaliang ki jongi ru ni khlam note ban ai ka no ngim kwa ai bang ai ka no commitment manong man penne iki hang tu ndai ngila prepare ka joint inspection hakasi sajan kata kadai ka lighter men tau bana ha por arbaji ngin don ka joint inspection hang the po yudu ringkat bat himamaliam ringkat ki ka market department ka jong ka council but ka trade department ngin joint inspection ha artarik ha ka lighter ha por arbaji ringkat bat kini kinong yo association but ngin le kat bala kumno banyarap ya kini ki sau phau ngut ki hawkers ki balong affected da kini ka high court order Kani gade Pati CCTV.